Kani kedai ke All India Radio Shillong ke kubor ban puliat ibadah hon ramde. Kimat bakongsan jong ke kubor mentah kestem. Larake kesngi International Yoga Day ke basan ha ke jela bat hakeleng keri henden kesngi. Yok pediang ubon ki ar marak ke khusna Meghalaya Entrepreneurship Recognition Award bat penkup burom Chief Electoral Officer ke Meghalaya uba FR Kharkongor ki samla Tremon ngobha ke election Lok Sabha baladem. Ki kubor babenya. Haka jing rakhe kesngi International Yoga Day ka basan harengkat ke perthai barok kawai hakari India ro lapan long iki program rukom kilan met ne ka yoga haki babun ki jaka hakanong ba jongkari. President Ramnath Kovind ulai shimbenta hakani kesngi yoga ya ka balapan long Harashtrapati Bhavan. Haba ajing kren hakate ke jingelang Kovind ula ong ba ka rukom kilan met ne ka yoga kade ke jing ais ngobha jongkari India shikijat ben rio ka perthai kabalalong kawai ni kilat ki bawanra ya ka kot ka khya bat ke jing penbiang tarajur hapreng ka met ka phat bat ke jing mut jing perkhat ka bakot bakhya. Hakawai pat kaliang Menteri Rang Badu kari Narendra Modi ulalam khamat ya kari da ka jing rakhe ya ka sngi yoga Naranchi ha Jharkhand. Da ka babanjur halor ka jing pendrung ya ka yoga ha ki skim ka kot ka khya. Kumjuru ha ka jela Meghalaya larakhe ka sngi International Yoga Day ka basan ha ka leng ka jela. Ha ka balapan long iki program bapher da ki seng bapher ha ka leng ka nong ba Shillong. Ulat ke jela utathagata Roy ro ulai shimbentalang hakate ke jing rakhe ya ka yoga day ha Swami Vivekananda Institute of Yoga and Wellness Center Shillong ya ka balapanya da ka India Tourism Shillong ka North Eastern Institute of Ayurveda and Homeopathy neya ro kalapenlong ya ka jing rakhe ya ka ne ka sngi hakate hi ka jaka puli ha maudiang Shillong ha ka babun kilayawan ban shimbenta batle ya ka yoga asanas katanat Ayush jong ka sarkar jela ro kalapenlong ya ka program bakarpang ha Shillong Civil Hospital hakaba Menteri katanat ka kot ka khya ka jela uba AL Heng MLA na ka jela Rajasthan Umadan Dilawar bat secretary sya katanat ka kot ka khya ka jela Praveen Bakshi kilai shim bentalang hakate ka program. Hakajo hi kasngi ka Regional Outreach Bureau MMT Region katanat Information Broadcasting ka sarkar pedeng kalapenlong ya ka program ban rakhe kani kasngi karpang ha ka school BK Bajoria School Shillong. Ya ka jing rakhe kani kasngi International Yoga Day ka basan la rakhe ru ha BSF campus Maupat ya ka balapan ya de ka Border Security Forces Meghalaya Frontier ha ka ba kishipai BSF bat ki weipat kilayawan banishim benta ha ka te ka program. La rakhe ru ya ka Yoga Day henen kasngi ha ka headquarter ka Eastern Air Command ha Upper Shillong ya ka te ka program la play perda da Air Vice Marshal Upawan Mohi ubade Senior Officer in Charge Administration Eastern Air Command. Ki he shipai kinong train na ka Military Engineering Service bat ki basa hakate ki jaka kumjuru ki khana school bat kinong hikai na ka school Kandriya Vidyalaya kila yashim bentalang ha ka program jong ka jing rakhe ya ka sngi rukom kilan met ne ka yoga. Menteri Rangba ka jela Konrad ki sangma henen kisngi ula ai ka khusna Meghalaya Entrepreneurship Recognition Award Mek Era sha uban ki ar marak ubadai na kasnong balsigitim East Garo Hills District ubala sedang ya ka jaka ka bapendan kambyang ya ki kot ki bala brand ya ka bala ai kerteng da ka eco craft ya ka te ka khusnam la ai sha uban ki ar marak ha ka office jong Deputy Commissioner ha William Nagar. Menteri Rangba ka jela ula ong bakate ka jing sengkam la jong ubon ki ar marak kawanra ik khubor ka baklan bha hakabaya dei bat ka jing penwan dur biang ye ki mar ki bala brand no hakaba ka sarkar ru ka dang thmu banle AA halor ka tei la ban shia thu hangni ba ka jing thmu ba kongsan e jong ka eco craft ya ka bala sedang da utei urang ba ka long bandet lum man ka sngi ye ki kot kisla ki bompendan kamshu naman ki school ki college bat ki office Pat ben penwandur bat shna ben pendan kambyang yaki khnang ban nombret pen le no e yaki. Kum ka jing pertua ka jing no sinyang jong ginong Tremon ngobha ka election Lok Sabha ka badang shudapshan ka office jong Chief Electoral Officer ka jela hinin kasngi kalapan kop buram yaki khna jong ka Meghalaya Bharat Scouts and Guides NSS bat ka Nehru Yuva Kendra ha ka jingelang ka balalong ha ka mini conference hall ha Pine Mount Ridge. Haba ajing kren hakate ke jingelang Chief Electoral Officer ka Meghalaya uba FR Kharkongor
Ubalong rukum ukongsan hakati ki jingelang ulaong baka jinges nok tilang jongki samla ki bateri months ngobha ke election lok sabha ka baladem kalong ka jing persyang ka bajom na ka benta ki samla kenthei bat shenrang ki balateri shitam banwan ra ke jing yat bet yat renti khamtam hakaban a jing yarap ya kitu ki nong thap vote ki badan jingduna ki department ki kenthei ki ba armet bat ya ki real temen kani ka khubor kawan shapi na ka All India Radio Shillong. Kasorkar Meghalaya nen kesengi kalaya soy ka soskolar lani ka Memorandum of Understanding na kabenta banbu ka Diagnostic Center ka banengkong ha kani ka jilla ka banlong ka jingerap ekipat ba ka jilla banyo pa pet benya habadan kanu ka jingshitam ha kamen. Ya kani ka center anbu ha Pasteur Institute Lau Mali bat ya ka MOU laya soy hapding ka tanat ka kot ka kya bat ka Suraksha Specialty Diagnostics ka bayatre lang bat ka Salvia Global LLP. Umentri ketenat ke kot kekya uba AL heg ulayadan lang hakati kesngi lembat ki officer ki badai pet ya ketenat ke kot kekya. Uba heg ulaong baka jinglot na kabenta kan di ka projek kan long kumbasan folklore bat ke sorkar pedeng kaladap ban mang kumba ar folklore. An sedang terekam ya kani ka diagnostic center hapo asan benai kata ha unai wing menta usnam. Lapan long ka jing ajing hikai basisngi na kabenta ki district master trainer ha kabayadei bat ka jinglum jinglang ya ki jaklia ki balang bat ki balong ya kate ki jing ajing hikai lapan long da ka district Swachh Bharat mission jong ka West Khasi Hills district ha ka office jong executive engineer PHE Nongston division ha Nongston ha ka jing ajing kren jong deputy commissioner ka West Khasi Hills district uba ti lengwa ulakran syapang kimat kebayadei bat kejingle tikina ki jaka bret nyut bat kurukom lum bat penlang ikinyut bat ki jaklia ha ka district kawai pat kamat ka bokongsan jong kate kijing ajing hikai ka long halor ka global warming bat ki kendon bat ki jing ptha ki balapen mi da ka National Green Tribunal ha ka bayadei bat kejing lum bat penlang ki jabo ki balang bat ki balong uba lingwa ulapen pauru ya kejing sngukya ka bayadei bat ka kot ka khya bat kejing le khut bakumno ki brio ki diban but renti ya ki rukom lum bat penlangi ki jabo katkum ka jing start ka juk menta. Menteri Ketenat Environment, Forest and Climate Change ka Sorkar Pedeng Uprakash Javadekar ulaong bakatanat baudei khmi kaladap banpa ikishiti shabaro ki jalla hakabayadei bat ka jing kenthop lang ya usiet bat ya ki ken bat dawai haka jing thungding ki bala penlong haki jaka ki baduna ki khlaw. Haba jubab ya kajing keli haka Lok Sabha Ujavadekar ulaong bakatanat kalapha ru ya kajing pentip syaki jalla bakintung ya kiding ki bala ban syem tang hakitu ki jaka kita ki bakentup ru ya kiding nim people bat ding banyan haki sneaker pangkum kavan mahot saf bat kesngi World Environment Day. Menteri Ketenat ki Kampen Royser uba Hamlet Darling henden kesngi ulah play perda kum ukongsan ya ka Foundation Day jong ka Meghalaya Filmmakers Association ME Filma ka Bakhandai ka balalong ha ususo tham auditorium Shillong ha ka jing ajing kren jong ha ka te ka jing yalang uba Darling ulah ajing ero ya ka te ka association halor ka jing shimkya jong ka ban kentiwi ki Kampen mi film ha ka jella kum juro baka ay ka rensan na ka benta ki ting shop ki puran ki barang sedang ha ka te ka kam. Hakawai pat kalyang uba Commander Shang Pliang ubalong Presiden ke ME Filma. Haka jingkran jong ula kadaw bag kidon shibun kijing baginong shna film haka jella ki yakendu nakapor sakapor bat ula kenturu ya kasorkar jella bakan ajing yarap haka bayadei bat kajing kentiu syapang kajing shna film. Haka tehi ke program ki dekhot jong kate ke association kila airu ya ka memorandum syautai menteri sarkar haka bayadei bat kimat ki badan kam jong kate ke association. Kementeri Ketenat Pelatingka ke Sorkar Pedeng ke Nirmala Sitharaman ke khot ia ke jingitri lang jong baro ki jella bat ki Union Territory pen urlong ki jing angnut jong ki patba. Ka Sitharaman ke lapan long ki jing lang haswa ka mangtingka bat ki Menteri Ketenat Pelatingka ki jella hanong ba Delhi henen kesngi. Kani ke Menteri ke lapan tiknai ke jingitri lang na kalyang jongka khnang ban poi sya ka thong. Haswa ban penkut ya ke khubor sashi sien ki mat bakongsan. Laraki kesngi International Yoga Day kabasan haka jilla bat haka lengkari henden kesngi. Yok pediang ubon ki marak eka kusna Meghalaya Entrepreneurship Recognition Award bat penkop buram Chief Electoral Officer ka jilla uba FR Kharkongor iki samla 3 months ngobha haka election Lok Sabha.
Ngilapoy sa bakut jang kubor ke bawan sepi na ke All India Radio Shillong mentang ini so nabat ke dalam Lala Lajpat Rai nikah